Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadien katto katne kynta ba la lap ïa ka met jong ka kynthei, mynta ka step pat la lap sa ïa ka met jong u shynrang. La lap ïa ka met jong u Wanboklang Kurbah uba na ka shnong Traw Saitkhlieh, na ka wah kaba don kham shaneng na ka jaka ba lap ïa ka met ka kynthei. Ka kynhun jong ka Search and Rescue Team ka dang hiar mynta sha katei ka wah ban leit sei ïa ka met ïap. Kum ban shu pynkynmaw ba u Wanboklang Kurbah uba na ka shnong Traw Saitkhlieh bad ka Phiban Kyntiew Sun kaba na Marbisu ki la jah rngai na la ïing naduh ka 20 tarik u Nailur 2023. Ki bahaïing hasem ki la wad ïa ki khlem shongthait, hynrei dei tad ha ka janmiet jong ka 3 tarik u Risaw ba la lap ïa ka met jong ka Phiban Kyntiew, bad ha ka step 4 tarik pat la lap sa ïa ka met jong u Wanboklang.